Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini long ki khubor baman takasngi. Ka Joint Action Committee ka bakan thop ikiseng bhalang ba pher jong ka Southern Pair na do ka KSU FKJGP HYC bat HUAM. Da ka minsim ka basngo kya kilalet ban jurip ya ka wei ka karkhana mau ha nong rem wa mau pad hadin ba ka office jong usim ka hima maharam imshim kala penmi biang ya ka wei ka hukum ha ka life way tere unailar arhajar arpuar ban krong khajna ya ki kali ket mau ha po ka right Southern Pair. Ka JSC hagane ka sniha po ka jinyalam udrimshen marwin scrat 3 JSC George Shangdiar President HYC Running Star Carbony President FKJGP Southern Pair Circle kilapan pau ya ka jing sngokhya ka bajur ya ka jingne donbor ka office usim maharam kabam shim laburam shu ekasa scholar kabalayate dakiru rangba ka right Southern Pair but usim Bamun Singh hagasnem shajar khandai spa south Kabala ong ba usim ka hima maharam ulala ban sensyar tang ye kikli briu kat bai ka kendau ka syam on sensyar hi da karaj Southern Pair. Kini kinong layalam kilaya thuru bana kapor sya kapor usim ujupin mi eki hukum ban krong khajna ya baro ki jingmi na karaj Southern Pair bat dei haka khatsan terik urimpang jong usnem arhajar arpuwei ka JSC ringkat ki khatsan teli kisnong jong ka right Southern Pair kilami pat ba ban pelong da karali ka bahe ha ban sensyar ya kene ka hukum usim Henry tang hadin shisnem ha ulai pui terik unailar arhajar arpuar usim ulapin mi biang saya ka we ka hukum ban krong khajna ya ki kali kit mau hapo karaj Southern Pair ha ka bayadei barkane ka JSC kalapen pau bakan persya e kene ka hukum usim barkan ompdiang da lele ru ka JSC kama hamting eru igi tripar bat ki kali ba kimbet ban siu ya kabai khajna she usim kumjuru ya unonglum khajna ba umbet banwan sharaj Southern Pair Nadu notification ka baka hima kay panmi aus nam arjar arpau hang tu nalen ka hima kala kadusay baka ong ngaburom ya ka agreement na ni ka sekolar kabalayate aus nam kandai pa saw hapadeng kirang ba jong kane kadong kathain saw supaya jongi ringkat bos imbomon te kabas ngo pelapat nakaling jongi kum ka JSC lene ki samla jong kane ka saw super hadin bawla penmi ya ka tu notification nilayo ban yakhi ban persya ya kane ka jing penmi jong hima bau sim nilayo ban mi ru how UCM jong ka district council bathang tu la penmi ka order ban stage wa ya kane kam bat kai ka bala persoalan ngok pat yang ngi menta kum kiseng bahlang apo jo kade kadong katai so semper kade halor bang lap mi biang menta kini ki notification baningkong penmi mano ba aibor ya kane kosyar kasunong ayu ba aibor ya kane kosyar bahkan yo ban ti mau la ne ban teliat mau hak kane ka sunong hang ne po mo pat i ya ka sithi pha ki lai tlik sunong ka weiloi mo pat ka bat ka molnu uang bai de wan jubap no hapo shipos ngi jadi tak kadau kepala pelengok yang kum kia ke JSC babalai usim uan tuklar habaka agreement kat kendai spak so kong usim udai ban sensyar tangi klibrio ndri balai menta uan tuklar pat ya kene kenduk siap ka badai ka hok ka long try mengikum ka dor barat jo ka so supahi brokoi bat nang ta susu ula order sendan ki kali ba kum ta terter hakilai teli kali baki sipo tayar kide siam khajna sospa tingka nanta ka ndriu tayar arspa bat ke pick up san pho tingka te kaneru kai kane tengi kum ki samla ni persya ya kane ka jingle ka jogai ma piong aburom ya ka kendai spa so bat balai pat menta piwan ban siam khajna kai ka daw bala pelong ya pikum ka ima lingba usim tengi kum ke JSC ki samla jo kadong ka thain so super brokawai nida persya jor ya kane ka jingle nyong pikum ka hima tengin num pediang dalai leru em bat hak juga por kumbala keren ki samla sakmat bangi baham jor ya kane ka try hangne ka kosyar ringkar ru bat ki bati ya mining hangne ka ki parmau ki kwari ki beong bat kinum dai ban siu ya kane ka jing kwa jong ka hima bat hak juga por ngi ong ba lada pinsiu ya kane khajna nakle nyong ki samlaru ni haban persya ya kini ki babu ikwari lane ko syarah kene ko por
Te kita kini kimat kibang ngikum ki samla ngida persya ya ke jingle jong ka hima. Ngengej ba kumba fiburam mi kena spot sopsau. Le ya kata ka hima buat ya kata kenang ba kendon keno ke jing ki phalo. Ne ke jing snuthu bakla hapring jongi kum ka right sau semper. Lani ki paj ba ki ba syong po sau semper ringkat bat phi kum ka hima. Ba kinong tray kinong balas ngi ha kini gijaka khamtam ya kene korshar ba kimbet bat ay ta khajana ba kita kinong ti maur kimbet ba kinsi ko ta khajana sha usem dalalai ru em kumju na kaleng kasinong jungi kum gisamla ni kepat ye pi baro kinong sinong jong ka wang pat kumju ru jong ka baro jong ka sasun per hi baro ka wei ba subha watnum sim ya kene karai jong usem hendrai to sngap le mingi kum kinong yalam jong kasinong kumju ru ya ka JC ba ngiru ngidana senda jong pi lada don menu wa pen bori pi ba pinsi kene khajana wat kuslai ngiru ngidana senda jong pi te kumjuru ngi mudang ba kumyu kine kinong tray gidi bitray kene korsar balak ai nasi de ka pat hendrai ngagar pari kene korsar bala daus upen bori pi ba pinsim khajana ngagar pat pi piru kumjuru piru ba pin sim kata karai ke bami nangi kum samla na nek ke JC bat numsiu si sendon ya kene khajana bu phaus te sasin kumban penken mau ba habe dei bat ka jingle usem ha kene snem beladap ha dadu snem ajar pho ba penmi ya kene ka notice ba penkrong khajana ya kene ka dong ka thani ke jongi te ha kene kipor kumbau ong wei kene yalam ke JC kilami sibun ki jiki habai lor kedai gitu ka notice josem nila poi seduk district council ndai kilami ka stay order tu te hatu sport nilai trisan samdan syuk keno ke jing jenjar ngi ikun krayot jong kedai kadong kathan ke jongi te kermen ba sajisin pat ngakerpat biang ka district council bakan le halor kene ke bentah ka jungle usem pan pet pan jengok lang ngi baka jingle ben yung sim baka nomi su nang ne sakmat kalian jengak usam las nang ka ngopat habay dai kaju kapor ba ngade kum nong yalam jong ka JC te ngasngo kendet habay sngo ba sngo ba kane habay dai ba kane ka notice ba pun mi sim haw ne bana adap habay dai ban khrong khajana kini korsar nai kimau bami nakanika kadong kathan ke jungi te sisnon ngubut ongno habay dai berkene kejingle usem haram simsip klasu penkedet sibun yangi kinong song marbalai boro isi kata ngi atre yang ne ngi imsok imsan thamdon kenu kejing kenu khajana nisuk ngi bala ngi timau ne kimdon ketaka jing seu mo habay dai bat kene jing mi kene khajana rai ngeseu longo baki samla ne kinong song jungi na ne bong pat habay seu kene jing mi khajana ka seu longo ba balai ba im tule komne ngi namar bro si kata bro hakine snam adap na du snam khaknai spa sapsau ba ka dobrat house per kalete agreement badus bamon sing ba baka himam haram simsep kumbala kiran kum wei na kinong yalam ke JC ba uang ba usem udan hok tang bat nisari klibre om mik kendau siap tene kaliang jongi samaru abang yesngo ye kita iki baro usem bulale ndai ngikirman ba bat ngikwaru ba paim ba usengen o sisendan ya kene ke jingpha jungu halor kita khajana bat ngim pediang hiro ya kata khajana ba upam Haka banikong nakaliang jungi kum ka GEC South Semper ka Joint Action Committee bakan thup ya ki seng bahalang gibadan po ka South Semper Circle ta kalong naka KSU FKGP HYC bat ka HUM South Semper Circle te nakaliang jungi kum ka GEC South Semper gibrok kaway ngiwan hangne
hapo ka sinong ka dong umnong rem ka bahap hapo ka dorbar sinong wa mopat hakbay day bat ka jing penmi notice jung usim maharam ban krong khajana ya ki parmau lakalong ki parmau krosar tani ki mau thop ban sim khajana na kanika dong ka than sau semper hibro kawai khamtam ya kanika krosar kabal la bu hang ne po kasinong wa mopat ka hab kan tot umnong rem te kumban ngin chu phaiden na kaliang jungi kum ka JC ya ka ba usim ula penmi ya ka jingpen merapat ba haka laipau terik u Disember hajar arpau na kaliang jungi kum ka JC ringkat ka jingi trelang bat ki dorbar snong bat ka dorbarat haktu sunam hajar arpau hajar arpuai ngilaya chakmat ban persya ya ka jing temu jong usim ban lum khajana ya ka khandau ka siap lani kenu ki jingmi ki bami na kanika rat sau semper hibro kawai ila pelongi jing yalang ki ba hakibabun ki benta jong ka dong ka than sau semper hakatu ka por ban persya ya katuka jing pen merapat ba lani katakan notification bla penmi da usim ka himam haram how to sunam te bat kumjuru da nilai pelong ya ka jingelang ba lani ka jingelang pat ba ban ya persya ya usim haka kapsan tarik jong benai Februari hajar arpuai hapo mote ba kadau bangi pelong itu ka jingelang pat ba ban persya ya katuka hukum ke bala penmi da usim jong ka himam maharam kalong namar ba umut ban sim percentage lani ban krong khajana ya kinu ki jingmi ki bami na kanika dong ka than sau semper ribro kawai bat na kaliang jong upat ba ubabun ubalang hak tu kasingi kilayami renti ban ya persya ya kata hukum ku jong usim bat hadin mengilai yami renti ngilai ye le ya kendu ru ya UCM jong ka district council namta ban le ai ban pensange ya kata ka jing temu ka jong uni usim maharam pat sau semper bat usim bamon sing sim hagasnam khat khandai spa sau pusau bat nakaliang jong CM ru ula simkhia bat ula penmi ya ka stay order hausnam hajar arpuai tihnrei ba penlingo ingi kalong ba benta khat khandai terik jong benai Ogos matau sunam hajar arpuar kelami biang sakawai ka notification ba usim hadien boloi i ba kasinong ka jongi hangne po wa mopat kan tot umnong rem hangne ngi i ba kinong song snong kilayo kamai jakpo limba ka jingdon juga ni ka krosar hangne ban teliat mau ban penmi mau ili i ka don ka jingmi bat ki babun kinong song snong juga ni ka snong jongi kilayo kamai jakpo rei haswa bakan mi kani ka krosar ki bon ki balai ti mau nang ne ki mau par lane ki mau thop ki mau kenro yeng ban supply bon kim supply sabar snong rei ki ya penon kambek tang hangne po kadong than sau semper tin rei haboi i bakaladon kani ka krosar mat usim wasdang pen KM biang ya katuka notification ke bola penmi autus 6 hajar khat khandai boun pentrikam ya katuka notification ke jong ban krong khajana ya kinu ki karkhana lani ki industries ki bawan hangne po jong kadong than sau super ula pen khen biang ya taka sos hular ya te jong kata khat khandai spa sau pusau bat nyamtep ke ba don chalendet juga jing temu jong usim abang ya keren bat kinong yalam jong ka district council kalong de kumwai bat ki kam ki ba usim pat ule de kumwai te ngi ong ba uni usim uba buitu bang nyinumla ngi kum ki khun ki hajar nyinumla ban pedeng ini ke mensim buitu jong usim jong ni kum magalong hadin katuka jingelang ba ki bangila penlong kum ki nongsong sinong jong ka rat sau semper kaladon ka jingsha IFAR ba usim kum tau usim ukumi bagi ong ula IFAR lan di ula ujor persya yang iki nang yalam ka JC kinang yalam jong ka dorbarat ya katu kapor te ke kene ngaku ngamot ban penrem ya usim ba lada kani kalong ba nginu nang nis khmat nginum shania shu ya kebum ya kebukum uni usim lada ngi phai lani ya ka jingnet ke jongi ukasi lada usim lani kikimi kikpa ki jongi ki kiu yengile yang sao bat ki khon
kemut hangnu ngindon syuk ta ka jing dai landu ngindom la syuk bandon ka jing dai bat bakum kita kimi ba ti kalau kum ju ru usiem habayangi ula ai ka FI ha ka benkong nakaliang jungi kum ka GEC South Sumper ka Joint Action Committee bakan thup ya ki seng bahalang gibedan po ka South Sumper Circle ta kalong naka KSU FKGP HYC bat ka HUEM South Sumper Circle te nakaliang jungi kum ka GEC South Sumper ibrok kawai ngiwan hangne hapo ka sinong ka dong umnong rem ka bahap apo ka dorbar sinong wa mopat hakabay day bat ka jing penmi notice jung usiem maharam ban krong khajana ya ki parmau lakalong ki parmau kroshar tani ki mau thop ban sim khajana na kanika dong ka than South Sumper hibrok kawai khamtam ya kanika kroshar kabal la bu hangne po kasinong wa mopat ka hab kantot umnong rem te kumban ngin chu phaiden na kaliang jungi kum ka GC ya ka ba usiem ula penmi ya ka jingpen merapat ba haka laipau terik u Disember hajar arpau na kaliang jungi kum ka GC ringkat ka jingi trelang bat ki dorbar snong bat ka dorbarat hatu sunam hajar arpau hajar arpuai ngilaya chakmat ban persya ya ka jing temu jung usiem ban lum khajna ya ka khandau ka siap dani kenu ki jingmi ki bami na kanika rat South Sumper hibrok kawai ila pelongi jing yalang ki ba haki babun ki benta jong ka dong ka than South Sumper hakatu ka po ban persya ya katuka jing pen merapat ba lani katakan notification bla penmi da usiem ka himam haram how to snam te bat kumjuru da nilai pelong ya ka jingelang ba lani ka jingelang pat ba ban ya persya ya usiem haka kapsan terek jong benai Februari hajar arpuai hapo mote ba kadau bangi pelong itu ka jingelang pat ba ban ya persya ya katuka hukum ke bala penmi da usiem jong ka himam haram kalong namar ba umut ban sim percentage lani ban krong khajana ya kinu ki jingmi ki bami na kanika dong ka than South Sumper hibrok kawai bat nakaliang jong upat ba ubabun ubalang hak tu kasingi kilayami renti ban ya persya ya kata hukum ku jong usiem bat hadin mengilai yami renti ngilai ye le ya kendu ru ya UCM jong ka district council namta ban le ai ban pensange ya kata ka jing temu ka jong ni usiem maharam namar ba kalong mo penken ya kata ka agreement ke balai layasoi da kirang ba jong ka rat South Sumper bat usiem bamon sing siem haga senem khat khandai spa sau pusau bat nakaliang jong CM ru ula simkhia bat ula penmi ya ka stay order hausnam hajar arpuai tihnrei ka penlingo ingi kalong ba benta khat khandai terik jong benai Ogos matau sunam hajar arpuar kelami biang sa kawai ka notification ba usiem hadin boleh iba kasinong ka jongi hangne po wa mopat kantot umnong rem hangne ni iba kinong song sinong kilayo kamay jakpo limba ka jingdon juga ni ka kroshar hangne ban teliat mau ban penmi mau ili ka don ka jingmi bat ki babun kinong song sinong juga ni ka sinong jongi kilayo kamay jakpo rei haswa bakan mi kani ka kroshar ki bon ki balaya ti mau nangne ki mau par lane ki mau thop ki mau kenro yeng ban supply bon kim supply sabar sinong rei ki ya penon kambek tang hang ne po kadong than South Sumper tin rei haboi i bakaladon kani ka kroshar mat usiem wasdang ban pen KM biang ya katuka notification ke bola penmi auto senam hajar khat khandai boun pentrekam ya katuka notification ke jong ban krong khajana ya kinu ki karkhana lani ki industries ki bawan hangne po jong kadong than South Sumper ula pen khen biang ya taka sos kular ya te jong kata khat khandai spa sau pusau bat nyamtep ke ba don chalendet juga jing temu jong usiem abang ya keren bat kinong yalam jong ka district council kalong de kumwai bat ki kam ki ba usiem pat ule de kumwai te ngi ong ba uni usiem uba buitu bang nyinum la ngi kum ki khun ki hajar
nyenumla ban pedang ini ke mensim butu jong di usiem jong ni kum magalong hadin katu ka jinyalang ba ki bangila penlong kum ki nongsong sinong jong karat sau semper kaladon ka jing sha IFAR ba usiem kum tau usiem ukumi bagi ong ula IFAR lan di ula ujor persya yang ki nong yalam ka JEC ki nong yalam jong ka dor barat ya katu kapor te ke ai kene ngam ngaku ngamot ban penrem ya usiem ba lada kani kalong ba nginu nangnis khmat nginum shania shu ya kebukum uni usiem ladangi ngi phai lani ya ka jingnet ke jungi ukasi lada usiem lani kikimi kikpa ke jungi kikiu yengile yang sao bat kikon kemut hangnu ngindon shu ta ka jinge dai lanu ngimdon nginum la shu bandon ka jinge dai bat kebakum kita kikimi kikpa ti kalong kum juru usiem abayangi ula ai ke FIR habayangi la ujor persya la yakiuli yengli yang sao tikum juru ni nang ni khmat ni kran sai kum kinong yalam jung seng bahalang ki baper kalama jung ke JEC bang nginum pedang syu yaki ki bapenmi lane kita ki jikpen bana ki bapen bana bami na ka office jung usiem ke hima maharam ki belong persya ya ka riti dostur jong karat sau semper bat ki bang penkhen ya katak agreement ke bangi leso yang sunam khat khantai spa sau pusa bat kumbakalong bangi ba kat badong la imat ni usiem jungi udang yele banyon ni kikun ki hajar bat undang ai mesiem ni kini kirayot kata kalong kenuksa kumbangi nusu nuksa haki bordar la iba ulat telep uni urayot bani kikun ki hajar namar ka jing ai bor ki jong ni usiem iman te nakaliang jongi ni mahamru ya ki trai sinong ya ki trai parmau bat kumjur undi trai jong kan krosyar hangne rada usiu itu ka khajana ka bu ulabu usiem bola penmi haka khat ka lai pauterik jong menta jong benai Ogos menta usnem ulah penmi ik hukum ba kini ki trok ki baket iki mau kwari lani ki krosyar nani ki bami ani ki spotia ki ban siu ya kata ka khajana ka ba sauspa ya ki spotia arspa ya ki ritaya bat sanpoi ki pick up bat nakaliang jongi ni maham yaki lakalong yaki try sinong bat kumju ikini ki try krosyar ni bakin bet deliliru bakin siu ya kata khajana kalabu kabalabu dong ni usiem ya kata khajana nginum pedang bat ladang ngilap bakin dan ki bapet ki basiu kita khajana nakaliang jongi ke JEC yin sashim da ki we pat kilat kilati bat ulat da pen scamru ya uta unong wan lumi kita ka khajana bak uni ubriu ukerteng u sensyar lang lingdo nak sinong nong lang bat ula penmi kita hukum ba uni ula don hok bu wan lumi ni ka khajana nak ni ka ketot unong remne te namar takada ni maham ba kindum menuru khamtam nak liang trai sinong ba liang dung trai krosya nang neru ba unyat pe sakhamat ya kakam umdei ban kerandien bat umdei ban tien mangingin don hasenda ka jungku yat pe sakhamat ya kakam tamar kan ni ka caka usiem umdon hok bu nuan tuklar ni ka ya ka khandau ka siap ka jungi pokarat sa re udon hok tang bu un sensyar ya ki khit pre namar kadau udah niat sakhamat ya kakam drebe ya kakam lada ya tingku in saya pet bat ya saya kesyan lang